Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilongi khubor bam takasni. Lakhang ye ki klur ba paunam jong Pakistan ha Instagram ha India. Hadin gajing sha thombor ha Kashmir ki aktor na Pakistan ka Mahira Khan kahania Amir baru Ali Safar kila sha khang ha India. Ha kasni balang hadin katto kat nisngi bagla ja gajing sha thombor jong gile no kabala penyap briu ha Kashmir ha ka baka India ka kenno bakadai ke Pakistan. Kani kalong hadin ke jingkhang jong ke New Delhi dang shani ki khatlu tli ki YouTube channel jong ke Pakistan namar baki pen sapriang ya ki jingtho ki ba pen ki win. Ka Hania Amir ka balapau nam ha India na ka benta ki drama kum ka Mere Hamsafar kala juba halor ketika jingsha thombo da ka ba ong ka jingjia basngusi ha ganu ganu ka jaka ka dei ka jingjia basngusi. Na ka benta baro ka jing sngosi ka kran ka ju ka tien tungin jiet ka jinglong briuman ka por. Ka Mahira Khan ka belapau ning kong ha Bollywood bat Shahrukh Khan ha ka film Ras Arhajar Khan nyo. Kam shem la trei satya ha India na do ka jing sha thambor ha usnem Arhajar Khan riu. Hadin kane ki aktor Pakistan kila sha khang klem akor na ka benta ki film India.